bagi hautrai Jesus Christ. Kumbah ngitip ubanai Julai ulong ujut ubanai balapen gantang syakas nam bakardor jengu Chris. Baru pa bakoit po Francis ru ulakendo yangi ban puson jiliu yaga jingkardor jenge Eucharist bakue. Kadao kalong ujisu ula aiti yaka met batasnam nagabenta jongi bangendup laitim nagata kadao ngelapen kala yaka jimpule mas bakuin mentagasngi ngela jit yaka mas syakasnam bakardor jongu Chris. Ko himen ko bara ngila depuzon pad ngidang yai puzon siapa angka jingkardor jongasnam bakardor jongu Chris. But Father Nicholas ula yalam yangi sya kajingi kai jongu ba ngindup la ban syempang ban ngindup la ban sautu ban ngindup la ban im yi sya kata ka bor jongas nam jongu Chris klem ka bor jongas nam jongu Chris ngim don jingim ngim don jimpeni lada manga ban mapi ngiduai ngitrang ban im ya ke jingim ka bakuit deina marba u Jesu ulaple ya ka snam naga binda jongi leseng inang kli bale u Jesu ulajit ya ka jingi ya kum kane nadu ka por ula rai ban yap halor ka dem bana ngila ban yu i ya ka lindi jonga snam ni yu i ba u Jesu udang play ya ka snam om tang halor ka dem bana Henry kabawudang duway shirhem, duway jur, hakabapisa mensiyam hakper Getsemani, ngidang yo i, ujisu, udang duway jur, bat kalami, yagasnam rengkat bat gatsep. Nasa don po na prengjani, ngis treshiton, henre kamju mis nam, habangi misep. Wadlada ngi mare katno katnoru wadlada ngi treshitom katno nadu minstem hadu janmit ngimju yo i kami ya kasnam rengkat bat kasep jongi yo jia kumda ngi mare sha hospital namar ngi sautu kadon jing dona hakamet ladang ngi prisna ngi mare sha ka hospital ladang misnam na kikumut ngi maresha hospital ngimju syong aram hayeng kamlele na marangi don ka jingting ka jingmis nam na ka medjongi ka kadaw kadon jing dona ha ka med henry habalami ya ka snam na ka medjongu Jesus Christ omde na marba udon jing dona ye ha ka med henry kadon jing dona ha ka dekot medjongi namar bangi don jing dona ha ka jingim jongi u Jesu ulajid ban play ya kasnam lender ya ro yautrai ko himmen ko para kami ya kasnam na kamejong u Jesu Christ namarudon ka jingid ka bapalat nagabinda jonga ba nagabinda jompi ba nagabinda ka perte barokawe na kadao jonga jingid klampod kalastang banmi ya kasnam na ka medjong Jesu ya ka kalipmadu Jesu labu ya ki kamat shawulum Calvary kalastang banmi snam na ka dakot medjong man laki drop snam ka balajjaw na ka medjong kalong namar ulakwa ban penim yanga badiapi naka pop jongi ulakwa ban perlai lord yanga badiapi naka bor jong uksoy naka bor jong nong penjot naka bor jong nong penshoy kanambangin duplai lord naka jimpendrem shi jingim naka jimpendrem bam jukuk uji sula perlai lord yangi naka bor jong gasnam jongo ya royal try ya royal try dena kata daw ko himen ko para katshaba uji suladon hakata kamit nadu kapor la kam ya u hadu kapor la shasanar pana ya u halor ka dem pana ni yo i
but ya kalendi jongasnam kalendi babitsnam but kunjuru kalalongas ni badapta ka jingsma jongasnam ya ka Jerusalem balo barokaway namaru Jesu laray banaiti yala ka jingim habang ikren siya pangasnam jongu Jesu ngidang kinmao shisandon ya ka jingplace nam jongu ka jingaiti ya ka jingim jongu nakabenda jongi baro yaro yautray Hallelujah. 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 Kajinkinia kabajanai. Ngiyo yaki jinkinia bunjai saudong jongi. Hendra kita ki jinkinia baro omre ki jinkinia bajanai. Father Nicholas ulapeni yapi katokat ni tiligi uksai. Bad katok katno tiligi kuboy. Kaba mangi ngi pendon kam nga on mangi namar ngalasay na kikun Catholic yakine baro kibang mangi ngi pendon kam kaba mod what hadin ka jinkini abam jongu Chris ngimpat don ki idea ngimpat don ka jinks nga wutu bapura baka jinkini abam marwe jongu Jesus Chris kalapalay lord yangi nakabor jonga jingtim ngimpat don ka jingit ka bapura ngimpat don ka jingit ka bajanay wat hado mendaru tinagatagat daw nakipor kabadon ka jinge kawe kalyang siya kawe pat ngipersyang banwadya ka jingkiniya bamjanay jongene ka perte bat ka jingkiniya bajanay jongu Chris ka jingkiniya bajanay jongu Chris hagane ke jingkinia omdon jingduna ye ki pop jongi kalakit ki jimpang jongi kalakit ka jingtim jonga parte lakit ya ki pop ka sang jongi kalakit omdon eye kabalai nakane ka jingkinia ka jongu Chris halor ka dembana yaro yautray lada don mano napadeng jongi perkat lese ujisu uino yakane ka jingtem ujisu ino yakane ka pop ka sangjonga bangade ban wad ya ka lendi ka lad ban light load Pilomba Beach namar pimpatip ya ka jingi kai wat ka jingim jongu Chris lada pi perkat ka bor jong ka jingenia jong ka parte ka baki brio ki kinia mindaru ha ka jingbi jongi kalaban perlait ya piru Pilomba Beach Pimpadiyo ya ka jing shy jongu Chris ha ka jingim ka jompi lada pidang sneng biang ya ki himmen ki para jompi ban light kum kine ki jai jimpang ne kum kine ke jing the lord pide ben lekinia piru Pilomba Beach ya ki ba sneng ya ki ba jing mut ya ki ba leisha kum kine ke jing kinia kilong ki ba beach bat ki dang sakut ha ka jing tum bat kim padon jingdip eye siapa ka jingkinia ba jingkinia ba koy jingkinia ba side pop jingkinia ba pelai lod shi jingim ha ka jingim ka jongi yaro yautray hallelujah nagataga daw ko himmen ko para ha ka ne ka gospel minda kasngi haba ngisngap ngiyosno ayu Kajimpen siya pang kajingiap jungu Jesus Christ halor ka dembana kalong kabang yoyi hakadaka shinjong ka snamba ka kabang mina ka krum jongu balay namar ujisu shimla ino what she drop ru hakadakot medjongu shimla ino what she dakot kas namru haka medjongo namar ula hidiangi hado kata bada ula aiti lut ya kas namjongo nakabenda ka jingsai pop bat ka jinglai loy nakane ka parte badum lada kino ki beryo bam treben pediang ya kane ka jingshisha bat kane ka jingshai kabawan na ka jingim jongo Jesu kidang im haka jingdum wat mendaru lada mangi ki Catholic ngidam perkat
ka jingkenia jongu Jesus Christ kamla satyaban pelai lord yanga nakane ka jai jimpang ne nakane ka jai jingsinyo ne nakane ka jai pop ka sang ne nakane ka jai jingtem ngidang beach ngidang im ha ka jingtum badu Jesus haba ulayam ha lor ka dembana ula play ya ka snam pura yenda la lut ka snam kalami ya ka badang sahru kabadeben ka lasnam kadang mi na ka met ka bamud ya ka bakasnam don what she drops nam ru ha ka met jongu ka bamud kane ka long ka jingmud janga jingai tilut pura nagabenda ka partay jingai tilut pura nagabenda ka partay bangin dup light in don jinkinia ka bapalat ya kane don jinkinia kabalaban penim yangi light no yakane ka jinkinia dinagata ka daw ngim don kamshu kano ka jinkinia jongane ka parte nagabinda kamdam nagabinda jongi ki kon catholic nagabinda jongi ki kon catholic ngim don kamshu kino ki jinkinia light no yaka eucharist bakoy yaro yautrai kamjam yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para kadba pidang shimmenda hakane ka eucharist bakoy hakane ka kelitman pidang yo pidiyang yaka bor jangas nam halo jompi iway Piki ba yamina king gasem banwan duwai hagane ka jakam in the gasni haba pila yino ye ki kon gikti haying ne ki ba yid ba toin jombi haying ne ki ko kito ki himmen ki para ki bam tre banwan nagabenda jong kiru pidang shimbenda yakane ka mas bakoy bad pidang duwai nagabenda jong kiru bakindu light naka jing siniu baro kabadang bityaki nagadaga daw haba piduay karku haba pipaduay kinya mas bakoy nagabinda ki ingasen kabor jangas nam bakardo jangu Chris kanang vanhiyar halo jompi halor ki ingasem jompi halor ki kon gikti ke jompi halor ka jingdon jingem jompi halor ka rep ka ryang jompi halor ki jimpang jingshitom jompi halor ki jingtolod barok away yaro yautrai hallelujah dinagadaga daw ko himmen ko para uksudu bishni yangi ki catholic uksudu bishni yangi catholic namar kane ka jingmaya kabadon ha kabalang catholic ka jingmaya jongas nam bakardor jongu Chris kabadon ka bor ban pelai lod yangi naka jingma baro kabaap yangi uksudus ngawutu light nakane ka bor jong ka jingkenia bakoy ulaban yalam yangi sya ka jingjod henre namar ba ngilong gikon ba piam ya ka duan ka dupat man ka por ya ki ba piam ya ka duan ka dupat man ka por ki light naka jimpiam jong uksuid umlaban piam yano bakaloy ban piam ya ka duan ka dupat habang ipiam ya ka duan ka dupat ngipiam ya Jisu badap dakasnam ngipiam ya ka dono jongu Jisu baple ya kasnam naka krum jongu kalami ya kasnam bat ban pelait yang ina ka jingchot yaro yautrai ko himmen ko para ngimde ban kinranding nakaban piam ya kaduan kadupat hakano kapor jong ka jingim jongi ladang istang ban jaitu ban piam ya Jisu badap dakas nam bakardor ka jango ngidang koloy ban piam ya ubamen uba aptap ya kibryu bambat bit ya kane kasnam jongu Chris kasnam kalong kadak bapenim yangi kumba father ula batay shay kadaryapi haba u angel long yap nompen yap ula yo iya kadakas jongas nam jongu ko lambarod haka shokod ing jongi ula pelait yakina ka jingyap
Kadak jonggas nam kadon halo jongi iway pa iway man ka por habang ishimenda haka Eucharist bakuy kane ka bor jonggas nam kadang wan yar halo jongi ngidang pendi maya kane kadak jonggas nam hamal ki Eucharist bakuy namar ujisu ulara ya kakuri baduong kane kalonggas nam jonga Lese haka jimbi jangi ki beri yung iperkat kumno ngilaban yos nam haka neka kuri ngalayo I dala ki jangi kemad u father u te yaka wine but ka haka kuri minda u kane kalonggas nam jonga ped yaka neka kuri kane kalonggas nam jonga haka jimbi jangi haka jim perkat bijongi lese haka jing start pertek ka pala jongi ngilaban perkat komnero Henry ngimdon kam ban pediyang ya kas nam jongu Chris ya ka jing start pertei ngidon kam jing start blay ban pediyang ya ka ne kas nam bakardor jongu Jesus Chris halo jongi dena kata ka daw habau Jesu la shang bad kadar ngot ki apostol badu la raya ka kuri badap da ka wine badu ong kane kalong kas nam jonga dina kane badle ya kane kum ka jingkan mau kasuk ya ki apostol banong amen kasuk ya ki apostol banong amen namar ki ngey lada ukenra jongi ulaban raya kane ka kuri but terwaha ki ya kane ka wine ban ong kane ka de ka snam jonga kilalaban ngesuk namar ki o ilupa wadia ka ka kelalong ka wine lada ka wine kalaban kelalong lada ka kalaban kelalong ka wine habawula ong raya kane but sam ya ki beriyo kilas ngauto lada ura ya ka kuri balate mau bad urasha jorong ban ong kane kadeka snam ki ong ninyay namar melong kinran melong ublay bad melaban terwahangi yaga snam jome ya royau try ko himmen ko para kaya kabangi don kam haka jingim jongi yaga jingit kalam martatin Kajinget kalam martatin ngidon kam ben yoi yakas nam jongu Jisu haka kuri badap dakawai kibri bam don jinget kibri kim nget yakak tin jongu trai kibri kim pule yaka Bible kibri kibam don jing shania yakak tin jongu Jisu kin kali kumno ka wine ka kalalongas nam jongu Chris lada Pikirli, hakane ka door, kadaw kalong, kakatino bale, kam shimlang ngam jilliyu hapo jambi. Kadaw kalong, pim shimla yidi au Jisu, kumba ngideben it. Kadaw kalong, pimba don ka jingit, hau Jisu, ubalahi kai, yakane ka jingit kai ka bakardor, da ka baiti, yagas nam jongu. Ko himmen ko para, kajingkerle kalong mangi ngi ki kon Catholic ngi ngesi shaneyam ya kajing don jangas nam jongu Jisu haka kuri badap dakawain hado katno ngi shem jinge ban ngai ya kane kajing maya haka jingem jongi hado katno ngi artatin kajing artatin kawan namarba ngim shim don haka liang jongu Chris Ya royau try. Hallelujah. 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 Dena kata daw ko himmen ko para habang ipay siya ka Hebrew sipo ngipule ya kane siapang ka jingar tatin kabang idon haka jingim ka jongi kaktin ubale ka kren shay ka dar Nadu arpo pra, shipo arpo pra naka, shitisha ki Hebrew. Ubriyo, uba penke niaka ainu Moses, usha penia kalam isane, daka sabut jong ki arne laingut ki saki. Kane kalong ka minbarim,
kane kalong ka por jong Moses kidon kam saki ken reminda uji supat udang ay saki ayu hangi ka saki hangne pimtarai ba kajing pinsaja kaba kam siniu kaba ap ya ubriu uba kendai bain ya ukono bale kajing pinsaja kaba kam siniu ka ap ya ubriu uba kendai bain ya ukono bale uba perkat dagas 6 jutang da kabala penko diawu kalong kamkai uba perkat kumno uba perkat ya ka jimplais 6 jongu jisu ha ka jutang kalong ka kamkai lada don ki beriu wan hado minda ha ka ne ka juk ka ba minda ki perkat kam don dore ye ya ka jimplais 6 jongu jisu ki perkat kalong ka kamkai yaki ka ap ayu ya ka jing pensaja kaba kam siniu kaba ap ya kum kini ki beriu mano bamnge ya ki beriu bamnge ya royau try hallelujah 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 nang yai beteng uba perkat bagas 6 jutang da kabala penkoid yawu kalong kamkai badu bain penjaburam yawu mensiam kajinga ko himen ko para ngim don kam saki ye hangne Moses udon kam ki saki veine arne laingud henre nakabenda jongi yaka saki ya usaki ulang Jesus Christ ubala play yaka snam badu ba penche sha yaka neka saki balong ublay upa uba penche sha yaka neka saki ulang mensiam bakoy laingud ki person how Moses ki don laingud bade ben yang saki nakabenda ka yaki jutang baro henre minda nagabinda jongi ngidon kam yaki saki jongupa ukon padumen siam bakuin palat yakaneka saki ngidon kamayu palat yakaneka saki ngidon kamayu hato kambabha ya kasaki jongu ble ne yaki saki jongi beriu kano kasaki bidon kam Bangit, yakan eka jingmaya, kaba penmenta nakabinda jogi, haka balang bakoy, nga ang balang bakoy. Yaroyaw try? Yaroyaw try. Hallelujah. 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 Wat mindaro ko himen ko para? Wan hadin kaneka jingsaki, bawan na ublay upa badukon badumensiam bakoy nakabinda jogi, Papen kuya ka parte, papen gandang ya ka parte, papen janaya ka parte, papalay lud yangi, nakapap ka sang bat ka jingting baro ka we. Nginum don jingeshu kabamod, ngi ap ya ka saki jang kibriu, mano ba saki yangi, kibriu ki ong hana, pidon ka jings new, hana, pidon kibriu bales new epi, hana. Light no yaka jinkin ya tala jong ka parte pinom light loid pi up yaka saki jong no saki kibriu ngidon kam saki jong no minda saki jong men siyam bakuin uba penki yang ba dia pi ban i shirhem ya ujisu ban i shirhem ya kamas bakuit ban manetang iyawu haka jingim ka jongi kasnam jong ujisu Christ kalong kasaki nakabenda jongi kasnam ba play daw jisu kalong kasaki nakabenda jongi ban ngim don kamshu ban kiu hakino kino kilum ngim don kam ban hiat shakino kino kitem ngim don kam ban hiarshu hakino kino ki wa ngim don kam ban kiushu hakino kino ki ding ngidon kam ban kiu how way uding ngidon kamban piam how way uding utaw ding ulong uding jong ulum calvary hakaba ukenrat jonga ba jompi ula shashitom ba shaiyab badu bela play yakasnam pura nagabinda jongi
อย่ารอเยาวตรายอย่ารอเยาวตรายอย่ารอเยาวตรายบันไลลอยนักจิงมานักจิงสนิวนักจิงปังนักจิงเต็มนักจิงเลสนิวจงกิบริวกัสนำจงกิมราดกัมปอยดาเอเยกิสนำจงกิซิมคำเตรคำเอเยชูกิสนำจงกิซิมกิเป็นติงเอ็ดเป็นบันยังงี้กิสนำจงกิมราดกิเป็นติงเอ็ดเป็นบันยังงี้กิสนำจงกิโนกิมราดจงกินกับปร์เตกิเป็นติงเอ็ดยังงี้กิเต็มราวยังงี้kanum pelai lo diangi lano ru em ya ro yau trai haleluya ko himmen ko para tongin penti mai ya ka jinga de jangi bakas nam bakardor jongo Chris tongin senre ya kas nam jongo Jesus Christ min step porsi badjan me tongin senre ya ke ying jongi dagas nam bakardor jongo Chris tongin senre ya ke kali jongi dagas nam bakardor jongo Chris tongin senre ya ke kindau ke siap jongi dagas nam bakardor jongo Chris lada ngilong ke kon bas senre man ka por dagas nam bakardor jongo Chris ngim don kam bantur shakino kino kikinia jingkinia tala jangkane ka parte kadena marba ngimju sinre ya ka jingim jongi ya ki inga sem jongi dagas namba kardor jongo Chris ngingop jingop haka buisniu jongo bamen haka jingim jongi ya ro yau trai rai mapi mendakas ni hatopi ko ban lai loy dagas namba kardor jongo Chris ne piko abanlong kimrau jong gesem ke do ba kimrat kimreng jong kane ka parte jong kane ka blay jong kane ka parte lada don mano ba shong hangne balong kimrau jong kane kamrat kimreng jong kane ka parte kalade ka por ba pinbretili alade shaka bor penyai jong Jesus Christ bapindup yo yaka bortemai dakas nambatoy nakakrum jango bapindup yo yaka jingim kabatemai bandup long kikun kibakoy hakamajong yaro yau trai hallelujah ko himmen ko para IT alade shakane ka bor kumba ong up Petrus bakuin kasnam jongu Jesus Christ kapelai luit yangi kapen kandang yangi kasnam jongu Christ kapen kuit yangi kasnam jongu Christ kayada yangi kasnam bakardor jongu Christ kalong ka jingkar kot jongi jingkar kot saudong jong ke ying jongi kasnam bakardor jongu ke Jesus Christ kalong ka jingker kadbapiad kadbapi lay jinglay habapi yad yang hayo kahat lada pilong ikon babit yakas nam bakardo jongo Chris ka jinx new kam laban kit ka jadu ki mantra ya ki black magic don borshu halor jongikon badon gas nam jongo Chris ya royo try hallelujah tongin duwai ko himmen ko para nagabinda baro kito kikon kibangop chingop haka bor jongane ka parte badum kadba kasnam jongu Jesus Christ kanang yai toy nakakrum jongu halo jongi vai pai vai halor jongi kibangit halor jongi bamngay tru henry kimpats ngautu plang kidon haka bor jongasnam habakim don jings ngautu baka bor jongasnam kadang toy halo jongi kinwat pinban yakisnam jongi mrad sangesipor kaprep lagi kamajambi IT sashasin yaka jingim jongi yaka ingasem jongi
Syakane ka bor jang snam jengu Kris. Kasnam bakardor jengu Kris. Kala pindu shisendon ya ka bor jengu bamen. Bor jengu uksuit. Uksuit upet krat hakamat kasnam jengu Kris. Ong yaw Jisu menda. Haka jingjar jar jang ka mensiam jambi. Ko Jisu na do menda kasnu. Ngatsin reit yaki ingasem. Ngasin reit yaki kam ki jam. Ngasin reit yaki kon ki ti ki jonga. Daka bor jang ene kasnam. Ya da yanga sumar yanga pen kud yanga daka snam bakar dor jame. Sin reit yaka snam jame. Halor ki kiniang haka met ka par jonga. Sin reit yaka snam jame. Halor ka pop jonga. Sin reit yaka snam jame. Halor ki jing talot barok away. Bangandup yo ya ka jingim kabatemay. Ka jingim kabakoid. Enyero ya utray Jesus Christ.